Hadian baro ki jing bun kam jongi ha kini ki shuti kandan ka jinglong thali ka bawan bat wa bakhia ha ka donut ka jongi ki barlok bat ki bahayeng bahasam klalen no baro ki decoration laweng no bat baro ki layalen sha ka usual routine bat kini baro kilayat state bha But kani kade ka perfect environment jong ka jings ngo kenja bansa. Henry, fortunately, kadon ka care na kabenta kani ka post holiday blues. Kapor jong ka jing yaro. Man kapor bawan ka jings ngo. Ban pet ya ki problems ki jongi yaro yo try ha kata kapor. Lada pisngo kenja. Discourage lani depress kadai kapor babiang banyaro yau try but nyolun ya ki jingkur khu jong phi ai ba kamen sim jong ka jing yaro kan roi man ka jingi da ka ban increase ya ka jing duai jongi haba ngi ya baro shisngi Shimpor ban ai khublei yo blei na kabenta baro ki ki ba ulale ha ka jing em ka jong phi ki ki ba red ru kum ka ba yo bandi kabam kadi kasat ka phila bansa bat bun shushu ki ki ba phila ban yaro yo u Pinshem balada pidwai ban yaro shushu yo blei Pinshem shushu shibun ki ki ba pila ban yaro yo u namar ba kalis kalong kabam kut bat hang ni kabab ha kade kubno pin depress haba ka shinter jong phi karwa yaro yo kupa bahabneng ka bible ko ong ha ki ar samuel kalong ka ba ar pu ar bat khot ka ba san pho ko ong namar kata ngan ai ngo yami a try hapdeng ki jait ben real bat ngan ruaya ro ya ka kerteng jong me sam kalnong ka balai pusau kat khot ka baning kong ngan ker khu ya u try hala ka sngi ka jing ya ro jong u kan long ha ka shintur jonga barabor ya ro yo play yo jisu namar ba phitem ba ya ki holiday blues kinsa replace biang da ki jing ya ro but jing dam kamen sim